Ero itrai. Kajing ero keburam, bat kajing pendan buram kain kalong sautrai ujangar pi Jesus. Ubalai tingi da kajing it kibabam jukut. Ubala sispa inga berpi kibanget ken hau. Ubala kerkuru kumjo. Da kani kasngi kabamanga pi nginem yosho lanu lanuru kum kani kasngi shirubam jukut kelait nohi. Ngai kajing kublai. Napa jong pi baro ki param ngai. Da kajing ai kajing suk kajong ublay ubaw kpa ubaw kuan bat kumju ubaw mensim bakot ngakwarui kaman ai kajing kublay kabakerpang nagamenta jong kabalang ukres maulay nong lum bat kerpang kamtam yaki nongalam jong kani kabalang kabahagan kajaka lagalong ken yaki pastor lene yaki teman basan kidikon berkuipat yakabangangit bah kajing alam kajong umensim jong try Kilai bet kan jika menterong hangai ni mencet hangai ni kakam kan jika menyesan ni kubor kan haga dika step ke pemerintah. Tu boleh nak kerku yaki. Kulai sibun yaki jing duai ke jong pi ki paramut barok kan ki balai duai met labat sengi nam ta jong kan ni ke jiseng ba angat ba kasin benang yok ke bakum kan neru te ke jing jubak ke jong boleh kan yaki jing duai ke jongi. Amen. Kajing kulai ke bekerpang ru kalong kan syaki para Kristen. Bakum jo syab kita mempelong ke staruhan rai. Kibadan ha kani ke lempung lene ke basia ngol limba kani ke kor pensawar kumjo to turain kerkoi pi kam tame dengan ke ketien ke jungu. Syuai ke begini jam saprang tu gini duai. Kopa basngo bat bajubab ya ke jing duai ke jongi. Tu keren biang sesien hangi. Dengan ke ketien ke jongi tu pun kenduk yangi. Para kabor ka jong mensim jong meru kumjo. Amen. Uway sahab. Ubalong unong jong kai pertailan utures. Ulay kai si kaway kasunong. Kaba umpat jupoy menurut siya kata kasunong. Adalah poy kata kasunong gain kalaay ka guidelines ni kijing kedo. Namta jong uba on pule. Badom tang kata. Kalaboro sa da ugait ni unong yalam. Yau kenang ya kaba unum jak lenti lane unum le klumaru kumjo. Yo jabu syakem ken hakiriu klau kemudian sakita kita nyu to kesnong. Aku wei kesngi ula kuwa ken ye bun let kan sakawai ni ki klau ba klau san jong kata kejaka. Kenang menyok ben sendur ken ye ki merat ki baper kemudian kata kejaka. Utau gai ula ong ken yo ni u sahab. Kejaka ti kalong ke ma ba hadu kata-kata. Kumbala batai tu ke guidelines ken. Kaba hakakti jong pi balai na marba kidan kita ki riu klau bam do bri ki bajuan ban aparat ken sa ketika klau riu sahab long yu ngai ipat badan ken ki balet sa kata ka klau ki wan pai kan jai edu tau guide lo juba wong o ki yok ban wan pai yang na marba ki let da kalenti ka basngan tau juba step sahab o to yalam yang anang tarte te une guide Wala keli, ya kajing keli wan penting kenai wan pencisai wala da ngai alam ya pi. Wala ngai alam ya pi kan syakatai ke jaka. Piti kenapa be pin kongu yang apa ben but na din jonga. Ya se ya wa. Wa bin bu jing mai la jong ka jingem. Ajibab tu sahab. Ugait wan sahab kilailat. Ugait uyat na khamat sahab ubut na din. Usahab bunsin uju kwa be yang man kedi man nya na khamat. Namar yo benut yo jabom yo ben sendur ya kita kimerat ben ta kejaka. Kan bau gai pat ailat u khang bet. Kan ne kala pen bitarkan yo ni sahab. Abula sngodam yo ni sahab kan yo ni un gai kan hadu boleh kemno la lek ben lek no sabar. Baru lajak jelang sendan no tau gai ha kata kejing sabar jo. Ulah sang kita ke kelau. Ringkat berkesendur kelak si kelak. Raya kapor pampai perkatkan kendit kinsan kumbuyuk tudong pesen UAE balake tawar udah kita kira klau bam do priyobat trat kibat jo. Abagan jendela kongu yang ni guide. Kanum jai kum kani ka apot yang ala jubab benyau tau sahab. Rais tulit lakut. Teng. Lani kelak bendai bun senru. Nia seriem ya kum kani ka jinglong jong ni sahab aka jinyak linti ka jonga ka jong pi. Kum ki sok snong kum ki pilgrim ha kani ka sla ni ka kendau. Ke subject
Kabangala penwandur na ni ka team juga ni ka sengba ka longken. Ki guess ublay hang ni apertay. God's guest on earth. Unong to si Hebrew. Katkum ka ni ka team. Wong ni apken ya ka nongba ka bansawan. Siapang jong ka jinglong jong kata ka nongba ka bansawan. Kabalong ke Jerusalem ke Batumai ngan pelet jingmot ya ke mana jing batai namar ba evangelist di renja seshimini ke bentai ha ke jeseng ke waar sibet kajing kemi lenti kata ke nongba ke Batumai kadai ke belas dang nadu ukpa temen jong ki Jew belong Abraham kat ba Abraham unang kemi lenti kan ya kata ke nongba ke Batumai ulah pelut je ke por ben song basal ni belong kum uges ke jong blai ken chipor ha ke ni ke slah di kendo Hebrew kal nong ka kat we kat bakandai kat bachipo yu bala puli mene ka tho ko hongkum ni da ka jinget ula shong basah kata ka ri ka jingkular kumbaha ka ri ka bamdai la ka jong uda shong ha ki ying trap lembat u Isaac badu Jacob kinong yo pateng lem ya kata ka ju ka jingkular namar ula ju kemi lenti ya kata ka nong ba ka ba don kinong rim kabau nong te ban unong tau jong ka long ublay katrash nong jong i ke manget hau Jesus Christ ang aktin ke jong blay ha ka city ke jong Paul Pilipil nong balari kot arpo kam de hang ni apertay harai ka deken ha ki jaka peneng amen namar jong kata si pore ngin em ha ka ni slide de ka kendo to e ngin ong nyo post nem la se balong majority ha ka jing yo ye ka ban em umasa suang la jawang iklan eru propose nem toile si undon kan ki palat ya ka propose nem harai ngam tharai ya ka bakin palat ya ka sispa arpose nem kum ka jipendep ya Genesis nang menri kat balai don way you breu boing ya kumne pitim nem ngam das ngutan natan ya ka ban don ki bri ba wish happy birthday ya nga le bikin ruai ka tu ka jirwa happy birthday ya nga why ka daw ang pitim na ka daw balay ngam stunat kadawang am stunat namar man baki wish happy birthday yang long ko baki ong yang ready pla jan poi setlio oh kajingem ubreu kalang ka malingkat dalan ujor ka babam jukut tang chisien pin em ka ni sla ni kendo nang ta pin sayap basabot sa kajing bisar Hebrew nang kandai dekat bar pinyo itu sepang kata kumno sya ngin em kum ki gas ki jong play ha ka de ka pertay Kumalai ka guidelines sa tao sahab. O playro laay ka guidelines. Haga di ka katiin ka jung usangab chapi. Pagkumno ngi naman im. Kum kita ki sok sinong ki pilgrim haga ni slide kendo. Na Hebrew kul nong bakalay kitan kerhay kitan bon tali kita ki guidelines. Ki bayday kumno ngin nang kanya ka bangin im kan. Ngin im kan kum kita ki guest jung play ni slide kendo hanray nga namla manya samlut ka por kam cha. Aray nga nawanrat tang lay tali. Nakane kelenong ke bakat lai. Shwaya ke bakane sam. Ya gini ki lai tuli kimat. Has ngau pi badan ki skor ban ngau. Lah kani lempong ni ki skor lim baju ni ka kor pen sawar kumjo. La nga keren ya ka ktin ka jong ubrio. Pila ya ka ba pile bon kam. Pila ya ka le bam patio. Pila le ka ba kat ka ba pi mon na kani ka por. Han rey namar banga keren ka ktin ka jong play nga dan hok ban long balaya snow. Ko pi ki skor ki ba snow to snow ka ay wak tin play ka keren. Ka guidelines ka baning kong na ka menta. Kum no ya wingin em kum ki gas ki jong play. Kat kum Hebrew kal nong ka ba kat lai ka long. Berkat bat pertubut ki breu jong ka jinget. Ha Hebrew kal nong ka khalai ka khat ka banyo ye bala puli mene ka tho ko ongkum ne tukan mau ye kita ki bala sensara lor jong pi ki bala krena pi ka ktin u blai da ka perkat ru ye ka bakut jong ka jingem jong ki tu pin ya pertubut ye ka jinget jong ki banla ban perkat kadai ka jing ai sko pha ka jong blai na mala thau ye nga ba pi ha ka dur ka jong blai ong ka ktin jong blai Genesis nang ningkong ka pun rio ban perkaru kadai ka kamram jong way but way ubrio namar kumni ong utrai ki pat hagai langun kong kar benyo to perkat pi yala ki lenti ka juk menta kadai ka juk ka bangi em ngi menta
Kajuk benta kelanang yayat hakaban syaniak ken. Ha kijing kebur. Jok kijing snow kijungi. Kelanang yayat ken men syaniak ken. Haka kijing kebur jong ka emotions kijungi. Ka emotion lene kijing snow na lakatan rai kam dai ka snew na madu try ba ai ngat pi bangin don ye kum kane. Han rai kalong ka ba mapal ada pi syaniak telitelan haka ne ken. Kajing snow. Namar ki bayat kat bakum kajing snow barabor ni ki basyania kat bakum kajing snow barabor. Kambon sien kem da pelet jimut tham ne ban keli pertho. Le ban ti ban yet bnya ba. La ka dai ne em kajing shisha. La jaba ki usiar lai. Ki not ki shalandru. Ya ka bakin ong. Pa ya ka basneo kin kela ka babha. Pa ka babha kin ong ka basneo. Ya ka badum kin ong ka basai. Ya ka basai kin ong ka badum. Mendetang kata ya ka baktang kin ong ka batiang. Ba ka batiang kin ong ka baktang. Long balatim no ya ka bakum kita ong Israel ng basan dekat ka arpau. Abang apet ko balong mapi. Ka YouTube channel. Ya ka issue jong ka gender But ke LGBTQ leneng ilong ke song kapra sinrang para kantay kam tam ya ka tain reset ngi satai. Kadai sisakan ke imlang salang ke balatung sim ban syaniakan haka emotions len haka jing snow. So si banong tambah kadai ka jing sisaru. Bakani ka jing lang bosniu saka ka tain reset ngi kala betru bat kanang yai betru haka di ka jat ben riu jungi bat naik keren hapo nya ke balang. Lara kalong kanu ke balang. Kom ki gas ki jong play haka di ka pertai. Kaisa mengidai men berkat. Kaisa mengidai berkat. Kakentian berkat kan ke bau nong tok ke bru tok hang ni. Ya ka penkelan ka grek kan ka mut kan. Ban pet biang sasisin to look once again. Ya ka kuntu mangin pet biang sasisin. Uni nong tok Siki Hebrew ketui kai ingin pet biang sasisin. Wang pet biang sasisin ya korkom Jong gitu kinong nyalam kan dia bakan jam mesim dia bakeren berbor ka ketin jong play. Berkat biang sasisin ya ketu korkom gitu kinong nyalam ke jam mesim bakeren ya ketin jong play. Harkat penyo kan sepam kata. Haklenong ke bakar way. Unong to siki Hebrew jer sibon ngut ki kertenggen ki balonggen. Ki breo jong ka ratba jong ka jinget. Nana ki heroes of faith. Anuksa kum u Abel kum Noah u Abraham u Moses u Gideon ke Deborah ke Ruth bat ki Wade. Bat kani ka kuntup lu wat ki kertang ki babsim don hari ka list jong kani ka kitab Hebrew kul nang bakar way. Berkatkan. Ya ki tu ki syakri jong try ki bela let no ashwa. Jong fi hanrai ki ka jing im jong ki pat ka long ka jing im ka balong nuksa. Balai syangin dan kami bagin perkat cepang juga jing em jong kini ki syakri jong try balik no ashwa la kalong ki badan kerteng ha ketin jong blai ni ki bam danru kacing perkat ka kacing em jong ki kan wan ra sibon ki jing kerku nganam la yang ra lut dari south li ki ba kemat do ki bang akwa ban shum mention ha kan ka por ba menta kata kalong keban kong kacing kerku ban kong la jabe pi pulut por perkat ki ya kini ki syakri jong tribe lenno ashwa jong ajong pi kan ni ka jing kerku ban kong kata kalong kan ai men sim yang awat pi yang mangin ya caprang ha mangi kenduk kum kenduk maki kebar kan pin plo ai kan percit hem yang men sim jong ajong piru yang mangin yang scam kan ha ka jing shisha wala nang haban yang marway kum Elijah kum prophet Mikaya kum jo kabala ka jing kerku kalong kan bangin Selori ka maging tur persai ka ginong suan ki wan yele nga ba pi. Kambolong ken Joshua para David. Kabasaw kan ay kum jo ya ka jingkai kum no bingin im. Kum ki gas sublay ha ka perthai kambolong Abraham, Isaac baru Jacob. Warren Wiersbe. Unong to ka kot B commentary series. But ulalong teng pastor jong kabalang bapau nam tam hapo kari Amerika. Ya kabalai kerteng ken kemudi church kepada napo Chicago. Namar ka jingyo jing mentoy daga puli ken ya kani ka jingim jong kini ki syakri jong try kebalino aswa Warren Wiersbe kentu ken ki syakri jong try.
Bat kumjuru kentukan jika perang mengat, ya ka bakin sim kenang ya ka por, ban pelut ya ka por, ban puli kan, ya ka jenglong jing kan jong kita kisekri jong try balik no, nama kinyo jingkai ka bakrau na ka jenglong jing jong ki. Tupet piang sa sisen, bat ban yo ya ka jing hikai na ki brio kan, ki balik no aswa jong pi, kat ba pi pidang kan kum ki gas jong blay hakan ka sla kan do. Bancu perkat pat tang na kamenta jongki kampat biang ang unong to si Hebrew. Unong to si Hebrew ang kan bakalang kemudian kampat ru yang i bagi pertubut kan. Ya ka jinglong jingim jongki imdai tang uci perkat pat jongki kala biang. Pertubut sa ka jinglong jingim jongki rekumjo. Ban pertubut kadai ka insting. Dan kadai ka jinglong kemudian lupa hanga barapi. Nado menang kena ang siya nang ya kan eh. Oh, hagapo nang kena ngiyak kami, ngiyak pa tapi. Nang ta ngiyak mis ngiyak ser kumjo. So kadika way ka bakam stunat ngiyak gang aktor. Hagata ka jingla ka kun jingla ka jong anong pi. Kadika insting blada lupa hanga mana pi. Hanray ka ngosi kalong bakat bangin ang yaat pat. Siya kadika jinglong rangba. Kadika nang yaat siya ka jinglong rangba. Ngilangat pat ha ka shrip na ka jingriam kan. Jong gane ka jing pertubut ya ka juk jungi menta. Ha ka jaka ka jing kai ka tin jung play. Ka juk menta. Kai kai nga pi bangin pertubut kam tam no. Ya ki to ki celebrity le na ki ting shop ki puron kan. La kalong kan ha ka bidai bat ka jingdon jingem ha ka bidai kan bat ka jingade le ka relationship. Na ka ran le bidai ka jinglong le. Ki kai kum no bangin long. Kay sirkay kajuk minta maringi pertubut ya ki haga jaka mangin perbut ya katin jong unong to aski beruang pertubut ya ka jinget jong kini ki sakri jong trai ki belalet no balai udah jer kerpang ka jinget balai udah jer kerpang ya ka jinget balai me ka wai pat wang pertubut ya ka jinget jong ki dan arti kita ya kamat doe Kaman kong balay, binginan kam pertubut ya ka jinget. Namar ka di ka jinget kin ka pensuko payo play. Hebrew cutway, lanong kat penrio. Tang ka ta ka baarpat, kani ka jinget kin ka bujop tiaw no ya ka pertay. Ningkong Yunes nang basan kat balay tu isipang jong kata. Ato kam long kin ka basungo tiang ya bangin ruai tu ka jirwai. Ka saw ka number ka baong songha kilom jingsai tu kamit. Pisipai Kristan yang batur satma shua bakamit kan ka yaksun beneng persayu nong shun bamutlop ela ka bor to say ngitip jinget de ka jing job jaka pertai jinget de ka jing job oh jing job badan buram bajob yaka pertai berkat pat pertubut iki priu jong ka jinget ka guidelines ka bar na kapta kum noy ka banginim kum ki guest jong play ka slide ni ka kendo kum ngi na ka Hebrew nong ba khatlai ka long what sha rong no ai ki jing kai ba per bat ba khla Hebrew khatlai ka nong khat ka ba khandai ka lan ka ban kong ni ka bala puli mane ka ong kum ne what sha ban rong no ya pi da ki jing kai ba per bat ba khla ki jing kai ba per bat ba khla katkum ke jelikren nene katkum ke konteks jong nong to si gebru kamut ban pun krau ya kate ka nyam ju ban ya ke gospel jong Jesus Christ da ka jing trai jong Jesus Christ ula pun kut no ken ya ke jutang ga batumai satang ke jutang ke berem ban satang ke jutang ga batumai marwehi ke labiang ula pun kut no ya ke jutang berem ke jing trai jong Jesus Allah jong ke ding penakal beri Hebrew nang bapra kat bakalai ko ongken daga bawang ka jutang batmai ula pelong rim ya kata ka meningkong tik kata ka nang rim bat nang temen kelajan dono dan kerhai ki jingkai ki baper ki bakala ki por ko spasnem ki men chua kham ta me ka spasnem ka meningkong ngamla ya ka nganyes sami kita ki bon teli rei ngan chu pasat tang kawai tang ka arteli kumbang nyimla ban set lut ki sembaro in set tang kawai ka ar ban yok bamdo an le kata ha ka di kapor ki ju ki bamlong Kristan kimla ban pudyang ken
baka jing kenya da ka jing em ka jong ubreu na da Jesus Christ ka long ken ka ba kam krau ban ka jing kenya ka ba da ki merat ka balat kren ka testament ka berem kim la ban pediang namar haki ka jing kenya da ka dobreu ka long ka jing ijli bar ka long rukum jo ka jing pen ken ka hukum ka jong ublay ka ba tho kitab Deuteronomy long kat prar ka bisipo kumno ngin pediang kumno blay on pediang ken ya kita ka jing kenya pop da ka dobreu ki boy ka jing ujor persyak ken ki kristan ka tu ka cuk spas nem ka baningkong sakani ko way jingkai bakla par bakla kiju kim la yon pediang mo mesaya ken unha ma ka jing tem ka jong blay namar la tho ka tin jong blay long bala tem yu ta wisha stin halo ru ding ne long bala tem yu ta wisha stin halo ka ding pna kim la ban pediang ken ya kata ki ujor persya ken ki kristan par ki bom don ya ka nong rem ken ha ka jing shisha kila sha pen bakla no ha ki jingkai ki baper bat bakla kisah rong no dari mana ke daun nong tosyu berguang wat sya rong no agi jingkai baper bakla sakawai pat ka jingkai ka baper ka bakla ka jelai ha ka spas nem ka beningkong kam tame na kini ki bre bom long kristan kam tame ki bede ki gentle ki to jor pha ya ka jinget jang ki kristan mar blai mar kim dan ka jakaban mane Tadi kim dan ni kiyeng mani haki tiki por kabalang kam simlay sengken kabalang mangin kisingi kam tangi dan ni kiyeng mani kabangila benit ben syakri. Ada ki por men shwa ong kaktin jong play ki dia seng ha ke haki yeng jong ki paramai kim dan temple kim dan yeng mani. Kidan ya ka temple yeng mani di tan dala poy ka spas nem ka basaw ling bajong em Konstantin u bakrau bolong em beningkong tam uban kelak kristan jagi marum. Baru ni lalong favor ken ka jingit kristan kum ta ken usa ailat ken ye kita ki yeng pakidulan jung nagam tai dan kam yeng chna kam ki yeng mane ara shwa jung kata dan yeng mane ken ki kristan barom dan yeng mane ha ki ki por ka long ka bakla ki breu jung ka to ka por namar ki blay ki baki mane ki dan nyala ka jong ka temple Kristan kila syak kentok bagi dia kibreu ba kira kibreu ba menget belai len kira etis tanamar baki kim dan ya kiyeng mane ado dan na pedeng ki Kristan ki belajan syarong no ken hakum kini kijingkai ki baper bat bakala lingkot ngila benong makijingkai ki baper ki bakala kamot ki kino kijingkai ki bamar persyak bat ka kten jong belai ka testament ka batamai ka dap da kerhai ki warning ki jing maham persya ye ki jingkai ki babaklah bat persya ye ki noingkai babaklah kum jo kum no sha mangi kum ki gas ki jong play ha ka protei ngin le ka bangin lat ye ka bangin sha rong no aki ne ken ki jingkai ba per bat bakla ho dan bon rukam man ajuba ye ka jingkeli Rekat kani kawai te empat jujakot menurun dari gaji syapat. Yang bala jubab dah way pastor so way samlau bela keli kani kajuk kaji keli. Kumno pastor ngan leken hak way day ber kani ka kamban ngan lat sarong no ha kita jingkai ba per bakla. Tau pastor so man ai jubab keli wang. Pidan kopi man tho. Oh ai pastor ngadan. Ta tho. Kabaning kong tho. Study the word of God. Pulih ka tien jong play. La tho. Kabar. Are you ready? Lakre ho tho kabar. Study the word of God. Pulih ya ka tien jong play. Kabalai. Tho sekali kabalai. Study the word of God. Pulih ya ka tien jong play. Tau samlau la samut kam samut ma phi. Rai usul tu pat ya jingmut namar ka jingyai ban bon sen ya kaktin study kaktin pulie kadai ka syarkai ba amar ka kren sepang jong ka jinghapan pelet jingmut ba kata ka jingmut ka bau pastor kan uai ka jubab syau ni samla upor uban ya kum kani ka jo ka jingkentu syau pastor kena nglam nong lene syau Timothy kan ha kani ka shiti ka jong syau Timothy ong kan 2 minit ha ka ba pule ka jing tho ba khod ning kong Timothy long sar khat ka ba khlai 2 minit ha ka ban pule ya ka ten jong blai
Balai sya dan kamen minat ya kaktian jong belai. Hasya bau brio. Uba menerkan. Ulang unang ilai persya ya kaktian jong belai. Hadirin mau ulak kelak ke bumurpat. Ulak kelalong unang saintur ya ka theology. Jong kaktian ke jong belai berutau brio di Usain Augustine. Jong kespasnem ke besau. Usain Augustine ujubab kumni balai mengidan kamen ingin minat yang berpelih kaktian jong belai. Namar. The Holy Scriptures are our letters written from home. Balai kami pulih kaktian jong play, ingat pulih kaktian jong play. Namar ba kicing tho ba kuat baro kilong kisitigan kibala tho sanga sapi nalaying jongi. Akan mau sak men ba umpat dan phone atau kapor bang bin pulih stage po chanai. Tang sipoi siti. Wow, kakendek kam tam da poile na ibait lite. Na ya keren. Tengi pulih ke jo si siti kan na purang so. Balai angin minat, balai angin dan kami minat dan pulih ke tian jong play. Ka jubab ka ba kam best part na barok ka ba Paul I can show Timothy hakar Timothy lang balai kat ken ka ba kan riu kat nyo ha buong. Balai dan kami pulih ya ka tian jong play. Namar ka pen mentoy ya ka jikai, ya ka jing sneng, ya ka jing pen bet, ya ka jing pen melien ka ba ka hok. Kanang bau brio jong play. Unyo long bajanai. Habala pendap yang ya u sya ka jing lek babha baro. Kum ki gas ke jong blay ha ka ni ka perthai. Wat man that ban study ka tien ka jong blay. Namar ka de ka shithi ka bala thoken na ka chnong trai jong nga jong pi. Wat man that bin pulih ka. Namar ka ba pi pulih ka malakas ngi. Pinyo ken ka jing nang komno ban num ailat ban syak rong ken ka jing kai ba bakla. Dwight L. Moody. Evangelist Jogari Amerika aja ke spasnam ka bakat kendai. Ubalong runong senggen ya ka balang Moody Church hang sya dei mo uba ai kerteng Moody Church ki successor ki jung lene ki nang bur ki jung uba ai kerteng hang sya mo sutunat na ta kerteng. Han rai ngam kran si pangjo ta ka balang ka kwa ben kran si pangjo di tien ba ukran halor jong ka jingdan kamen play ki tin ju play ong kum ne. The Bible will keep you from sin or sin will keep you from the Bible. Ka Bible kan pinjay pi na ka pop. Lane ka pop kan pinjay pi na ka Bible. Amen. Watcha yung rong no epi de kijingkay ki ba pair bat ki bakla. Ka guidelines ka balay na ta kumno bangin im kum ki gas ki yung play ni ka sla ni kendo kat kum ka Hebrew nang bakla ka long. But scam ya la ka donot da ka jingay e ukres. Hebrew nang bakla kat khot ka ba kendai ka lan ka bot ka ong kum ni. Kalong ka ba mentoy men scam ya ka donot da ka jingay e. Om da ki jingbam ha ki ba kita ki balayat ha ki kem shem mentoy banang man pis kem ya ka download ka jinga jang pida ka jinga ai ka jong Jesus Christ ngilan kami ka bangin tip shwa kamot ayu ka ka kentien jinga ai ka kentien jinga ai ka ba pin kelana ka kentien ka karisma ha ka ba ka jingmut cara jengka kemut kumne banyo pediang banyo diang kan ya ka jing ngau pha ka jong ublay ka manga mapi ngem day hok banyo ka undeserved favor of God ang katin pareng katar ka jing mot jong ka jing ai ka jing ai ka wen ka jing long ka jong blay kumba syam sitam ban jubab 100% ya kita ki attributes ni ka jing long ka jong ublay kum ta ka syam sitam ru kum jo ban jubab janai kani ka jinglong juga jingai e ka jong play wala kalong ka ba e bangin batay benia an rai sungu pat bangila ya ka bangin sungu tho ya ka pelya jingmut jong kani ka kentien jingai e wat tang na ka khana ru kum jo karasha ka dan ya ka wei ka khana ka bala remba par ka ba pauna am ru kum jo ka bong la don wei ubrio ken la wei urang ba jong ka wei ka jat nyong hakti tribal chief nyong tin pareng tribal chief uniu chief kan ulong tau bar la yo nam yo buram ba habi de ka jinglong jim jungu habi de ka jingle ka jungu kum jo ulong upriu kan rai ka jinget ubai snai bokloy ban map nang tau bas bon ubabha barum tang kata ubab bet akaktien ka telit basak ka we ka jinglong terpang ka jungu kalong ubabishar hok ru kum jo ada wai ka por bagi kita kinong song sinong kila satu kita kijing don jing em jongki om dan mana batip mana betu
Te anda bala ai ka report kan show new chief rula shim ni ka rai ta ka buang kom ne uno ubato on wan pen pai no ya kita baro ki ba ulato but on pen saja yau ta unong to tang si potri adien ba pen panai ni ka rai nang perkat kan bau ta unong to so walam no len kelag ba mut no po se klem jing poi perkat ulah nang to susuk pen ban kan ni kala pen bitar yu tau rang ba juga sekejat kom tahu lah sim yang kerja ke bakam ting ban yang meningkong ke bulong no betul day ban sempat sapo tri sendan kadang kita sempat ke besar kai kan tapi kita lagi nong seksionong yang kita kerja kila pahara ba ban yok kem kita nong tu andai klampai perkat bahkan nong tu kadai nak longjing jong tahu chief perkataru kadai ke kemitrai jong uhi mentaki priulah sedangnya ban perkat uni orang ba ulekum no namar ba kanang to kadai ka kami ka jungu hatu on pelat ya ka klem jing sempat larau pelat ya ka kum to klem jing sempat uni toyo kan kum nong besar umano silang khmat na ka daw jong kibayeng la jong hatu on pa sempat mo ya ka dika kami ka jungu da sa potri larau lekum taru uni toyo bo di bom e la jong ka kami pat ba kumbolong lem mapi kelakwa bantip ule kumno ne andala poi kata kesni besar hakabam poi perkat ubrio ulong kamdai yang ay kamangan pinkennya ko hukum ka banglabu nama kata sempat ada ka keme jonga sau po 3 nomor ka jingtu jongka Maria sngo ini ka jing menakilakan ditret kita kipat ba jong ta kesnong rekin hak benle eta ka kam namar bala hukum Henry haka bompoi perkat kibriu baro shwa ya kaban sempat ya kata kami uni urang ba wan ken ya kaban kedup ya ni kami bat bansha ya baro sao potri haladihi kata kadai kadur jong kajing ai jong play ublay ulang ubokut wajinu jor kajing ko jong play barki kelong ru om la menyu jor ka jing ko jung play berkadono ka jing tau jung play u play ko ya do kata-kata ka ba dawa ban yap kain la pilet kom to klem de yo ya ka hok u Kristus Jesu hanga pi u play ulang ba khot ba ka jing long ko jung ka dawa kain ka jing besar hok u hapan penrem bat bersempat yu nong pop ringitip ru bo play long ru u ba iet kom ta ling ba u Kristus Jesu usya ya ka jing sempat haga jaka chunga ber chungpe kani kan gadai kata ka jingai ka bau play ul ai sanga chapi ka bangi ngem dei hok bangin yo ka undeserved favor of God kadai kan bau nong ruai shamen sem sarwai kin ha ka to ka jing ruai ka balai spa propulai ka to khat ka baning kong wong iki kin tien sutunat ba jingai ba pla ba ai kum yanga ngam dei ban yo Kristus pa yanga jingai ba ai ka por bangan kela basat ya jinglong tengit belatap mensua haki kejat jongu ngai ti sisa nomor dai tang mau bait yang amen balai sha kum ki gas jong blay ni dan kam ken ya ka ba ngin pin scam ya ka donut jonga jepi da ka jingai ka jong blay terarti kita awi wakmat doe. Kaman kong namar baka jingai ke jong play kari makaken kaba ai ka new identity. Lene kata ka jinglong kaba long kun play junga jong pi kadi ka jinglong kun play namar banginget au Jesu. Kamdai kaba kela kadi ka bam kelasyo bat churuk bam jugut kan yai ne. Ong Yones nang kong dekat bakat ar sepang juga de. Boleh sang dan kaman pin scam ka danu ka jingai ke jong play. Kabar pat namar ka dei ka jingai ka jong play ka bai kai nga yipi binong no em ya ka jingem jong ka jingkwa brai ya ka jingem jong ka jingbom ya ka jingem jong ka jingem bom riu play lene ya ka jingong ya ka do ya ka pertai ong upol ka titas nang baar khat bakat ka dei ka jingai ya tapi yo ka jingai ka ba pelong ka pi ban let lan kam ta kam dei ka jingai play kajingai ka jong play kam jup long lat lan yen nuru harai ka dei kajingai ka bai kai ngin le adakar
Kapertai. Kado. Berkehima juga jingdom kikwa. Berkia kon kat la kat yai ru kumjo banyok man slot man pulom no ya ka identity ka jong nga jong pi. Lane wat ka jing san ka jing hau Kris Jesu ru kumjo. Balai. Amar kitip biang-biang pitang susan ma pi ka jing ka jong blai. Pinoy ayat na ka jing job sa ka jing job. Nakaburam siya kaburam. Nakajinget siya kajinget. Pagkani kan bo jingma kan ya kahima juga jingdum. Dahil mereka daw kan kaya kon kat la kat jai. Ia ka banyale menjop thamai nga pada pi. Pi ki gas ka jong blai hang ni ha perthai. Tu pen scam yale dia ha kan ni ka jing ai ka jong blai. Nomor om sim latit ya pi da ka dor ka batat. Dahil ka sepak ka besep no kepada kaksiar ne da karupahan relatit ya pi da ka dor ba ka barem hadu kata berkata kalong da ka snam ka jong pi ka snam ukon blai nakam ta jong pi la sedan na pedang jong pi ki badan hang ne ki bam pat sim la suk badu blai ka ne ka por ka pi pin sim ka rai ken ka pin suk no da ka pi pediang nyu jisu da ka jinget bat kongo ya ka hukum jukur kum wat ban lech ka umru jo ka jing baptis. What up ya kalachay? What up ya kisibit ru? Baru nong to si ru kat badang kot menta lunong balai kot ke bakala. Kat badang kot menta. Pin kloy ban sut ken sa ka jingjat hat ke babam jukut. Ka bolong ke nong ba ke ban sawan ka Jerusalem ke batamai. Ka jingai ke jong ublai. Ka kloy ber ka doni ru ka bor ban map ikipop chumpi. Lagi ba menor, lagi ba menen, gi mental ni wat ki bala syairu kumjo. Oh tapi syem ka rai. Ya ka ba mapi pen don noi ka jing ka relationship ka jing dei ka ba jan ken bala utraling ba Jesus Christ penyo yon peteng ka tu ka khot ka ba ar par jong ka tu ka jo ka jing rai ka ba lai spa propulai ka ba ongkum ni. Jingai ba pela ba dan jing ma. Kom jing penhiar men sem ne hado jing yap. Jingai ba pela badan ka bor kan jadi pop ban patat no ka jing em ban yo ka jing la lut par ka jing sko pa men sem how try ka jing suk ki yo em pen scam la de da ka jingai ka jong oblai pan pun kut no udan we pastor baru long ruwe unong hikai ha ka we ka Bible College kan syakata ka than reset ni. Kenang ya kabawon ai ka lesson ya kini ki student ki sungu ulet alam ya ki ken shalom jingtep. Andala poy hang talon jingtep wong say ki Bible jang pi. Pat sedang mentai menyalap ken ha kini ki breu blatep hang ne. Baru kau buka la sipet plan kum ne. Taman amar ki hap kongo tanon kai. Tanon kai wong say ki Bible jang pi na bila say ya lap ya ka sing mo chen hem ba. Om tang kata ya lap ru da kasur ko mapun benar ka tuhong. Tagi student ru kila kongo kila le at kam sim jo jisirham hanrai om dan kawe kam sim ru kabala embiang pat nagi bayap nganget mga khlem keren halum jiktep wala ngatip sya persya jongi dan lum jiktep harga keren haki brio ken ki badang ring men sim bat ki badang ya snow ya ka ke utrai keren ha kan ka step mamenta kejot pi nag bayot ya Haka jinglong jing yo tiak ka bakanyam sim. Wat yo tiak sa haka to ka brai jong kani ka perthai ber ka jersey jong kani ka bo jong jingtum ka badan happy haying jong pi but has nda jong pi ro kam jo. Ot ka lesson ka bautau pastor kwa ken ba kita kena kin yo. Na kani ka jing pha jong kalong bakin shirham. Banyalap ya ka ktin ka jong blai la ka donut jong ki kalong ka bayap wat la ja bakidang imro la donut bayap hang ne wala piring men simro la donut bayap hang ne akan tu pi ngapen slur pi tu pun em mila de na kan di ka pateng ben rio ka bukan riang bat ka pamutulop wat pen slam wat buteng yo ka bakut jong pi ka long ka jing penram ladadan ki min sem lese ki bakwa jing tuai lah ka no ka jisam jing tu ka jong pi lane ki bakloy kan pediang no yus ka sangan ka step ka mamenta shimini ka lat shimini ka bu patu pen step ru kumjo
Kemba piju pen stet bara-bara ba pang ba sitom piju pen stet banwat dawai daga ba be ka kloi ski doktor. Dei tanga tanda bala sitom kamjur lai. Hai phone kloi 108 ban yo ban let daga tu ka siren wiau. Ban pe kloi. Belet ru sa kamera dei sa kamera emergency room. Ara pisngau tho baka mensim jang pi ka dan kam jing rap hani kapor. Yang tu ka jaka watchong blood ya kapor i ka ban sha ban duai nam ta jong pi. Yang jot na ka tu ka jaka waleran. Hang sha ngim jule ran ne nur lagi dan kam jing rap jong ka jing im ko ka jado. Bale pi le ran ka jing rap jong ka jing im ko jaka mensim kam jo. Ben kloi ya lap padir kapor. Utrain kerkui pi. Amen.